Presiden Keseng National People Youth Front NPYF Bakit Nongrem ula pentip siya uba prestun tensong ya kajing bom dusmon jeng kipulit MLP Dauki ya uba sulin suting unong ay dawai kenbat hadu ba unda jem kamet kapat. Uni urang ba usyong usa haperdiwa hajan Dauki. Kipulit Dauki kila keno ba uday ubriu na Bangladesh kat ba uni urang ba udon ke epic bat Aadhaar card India bat uday ubriu kari India. Bakit nongrem mula kentu yo ba prestun ban pensitam mi kipulet ki bedon kti ban bom dusman yu ni urang ba klem ki daw ki babiang. Las ngau tho ba prestun ula kular ban pha tho kit hau SP West Gante Hills halor kini kejingja. Tena kaliang jong ngi ka National People's Youth Front ha kani ka ski ngi wan ya kendo khnang yo ho Deputy Chief Minister ba prestun dan song pare pet ya ka Home Police namar ka to ka jingjia ka bangi tayo leng ba ki lat patai ko bor leng ba ki social media ha we dei bat ka to ka jingsha pensitom trong tu wei urang ba nang tai na ko than perdiwa ha ki police trong ka Dauki Police Station. Kata ketika bangi hadin bangi layu i ketu kijing jia, pat hadin bangi la watching tip ya kadau kabana kaliang jong ki utai urang ba ula sya pensitom ki polis kalong baik ba kadetang kadau ka ba ki suspek lan ki perkhat bo uli ubreu udai na ula bandai u bana Bangladesh. Te hadin bangi i ketu ka video ka bala viral mentah ngi sothu ba nakaliang jong ki police ki lapan sitom ya u tei urang ba bat nakaliang jong i ki samla jong ka National People's Youth Front i pan pau ka jong sokhia balada ki breu ki babat ya ka ai kum ki police kam tam ki badai ban pek ya ka sok ya ka san ki badai ban ya da ya ki nong song snong han ki sim pan ban ya ka ai ha ka ti da ka ba syok pat pen masau ya ki breu tang da ba ki perkhat sniu yano Dehlor kata nongrim iwan syau Deputy Chief Minister pan pau ya ka jing sokhia jongi baki bakum kini ki jajing ja kinom dai syok ban ja bat ngila kerparu yu Deputy Chief Minister jongi ba unhap pan pensitom ya kini ki badon ti ha ka kam batru ngila dawan Deputy Chief Minister ba unai da ka inquiry ka ba tenge leng ba ka Police Department hak bede bat kene kam kata ka ba kemade maladalap ya kejing sisa nang ngej kamba nakaliang ka Police Department nakaliang ka department in pensitom ya kini police ki badon ti ha kani kam ban pensitom ya uti rang ba iba shooting nakaliang jong Deputy Chief Minister ula tep kular hakmat jongi ba immediately un pha ya SP jong ka West Chantia ba un hapan le ya ki inquiry bat shim ro ya ka action la dalap kat kum ka ba ni yo i ha ki jing sya le thombor chung ni urang ba hot kani ka jing le jong ki police ha ka jing perkhat ka jungi ba ku mangaong ba nakaliang jungi hot ni de ki samla jong ka NPP ka ba lam ka sarkar ten rei ni khme len ti bor ba ka jing ya jan hapreng jong ki pajba bat ki police ki badai banlong ka jing sngai nam da nyoki jongi ki pajba haklek akawan kadi banlong ka jan hu kata rei leng ba ki jing le ki ba kum kini ki ba supan sitom an pan mensau bat kat kum katu ka video ka bang ui kalong ba hadu pan pendaj do tok so kalong ka ba susi tina kata kadau ngi pan pau ki jing sokhia ba kum kini ki jing ja kim dei banja bat hakaju ka poru ngi kwa ba ka jing ya dei hapdeng ki police ki bade ban pej ya ka law and order ki bade ban pej ya ka suk ya ka san kan don bej ka jing dei ka bajan hapdeng jongi ki ba ka jing dia kalong ka ba susi bat ka bom la man priang ha nakaliang jongi ke PUF bat ru ngej kamba bat ki pej ba ru ide hoki ban penrem kani bat kum bangong ba le se kumbang ila dawa ka sarkar le kan pensitom ya kita ki polit ki badon kiti ha ka kam yanu hi ki babat ya ka bor syari ya bor jo ka ai ngaong ipi ba i kin le bet kat kum ka ai suong no bet ya katiu ka jingjia ka bajia menin ha ka caka ba kin inquiry ba kin tokit ba ya kata kalek kawan ke jongki bat la takaton kanu ka jingle bakla ka jingle illegal jong nun u breu don kam hi ban pensitom leng ba jong ka ai ndai ban ong ban sim
da ka ban pensitom ya ka met ban penmasau yubreu kat hadu kata pan umat pandai du so yubreu ka bom la ban priang nak liang jongi ki samla jong ka NPUF de lo kata kan rem bang isa sokya bat ngangai bahabang iwan nam ta kanika kam de tang nam ta kanika kam ka bajah perliwa hoj iwan khang ya kani dan rai kani kan long ka masih ya ka sorkar kan long ka masih ya ki polis ki badon haki wei jaka ba haba ki sim ya ka jing ya kanu ka sinjam na kam ta kinu ki ba ki suspect la nam no ki jingle ki jingkam nu nu breu ki ban yaj bet kat kum kan ti om ban su pan sitom la pan sau ya no kata ka jing kwa ka jungi na ka leng jong ka NPWF hon pi ong nam ta kita ki BSF ru kan long ka ju hi namar ka jing pen man sau la ki jing sho pen man sau yu breu hi ka de ka jing pen khen ya ka hok long breu man breu tina ta ka dau ngi pen rem ya ki ba kum kita ka wan na kanu ka liang ru kata ibang ikwa namar ba kum ki samla jong ka National People's Youth Front barbor hi ikwa ya ka sok ya ka san i ya ka jing sok ya ka jing san ha po la ka jong ka chala bat wat se ki wei ki bantaro kata ka bang ikwa